Kani kalong kajing pentip ling baka kerwo na u education secretary jongka NPYF nongpo blok bakan don kajing sami ki khusnam syaki samla jongka nongpo constituency ki balapas bha ka HSSLC bat ka SSLC kata yaki biyo nyaw 4% sejrong. Kumta la kerpat ya barok ki khun samla jong kanong po constituency ki bayo score ya kate ka percentage bakin subhaban penpoy ya ki mark sheet admit card bat ka residential certificate sya u education secretary ka NPYF nong po uba Alexander Maring lane pa WhatsApp number pra nyaw lai we khandai nrew ar nyaw saw khandai lane nyaw khandai prasan ar san saw lai pranon. Katarik bakadu ban penpoy ya ki kot kisla kan long hakalai po tarik upnai jun arajar arpuar. Nakabenta ki jing tip ki ba company asyusyu pila ban phone ha kiti WhatsApp number bala ong haneng.